Hakalai pop terik jong ubnai no pra arhajar arpuar daki Spah Ngut ki Metbah Nong Snong jong ka Snong Mawkarah Pyllun kila lejban Pyniasoh yaladi Shakaseng United Democratic Party UDP Mairang ban ajing kershan kabarat ba ya ukertong jong ka seng na Mairang constituency hausnem arhajar arpulai hakajingalang kabala pelong hapo ying darbar hall jong ka Snong Mawkarah. Hakati kajingalang lawan Mairangpynskhem Mairangpynskhem ru yakiti kidukhat ba kinong kitkam ki bathmai jong ka Mawkarah zone da president rang ba kaseng uba Metbah Lyngdoh ubadeiru hakaju kapor ulam phang ka yeng darbar thawan ka jilla haringkat kajing sakhilang jong president ka zone ba kinong kitkam jong kaseng Hakajingkran jong uba Metbah ula kentu yakidukhan bat kinong kitkam ki bathmai bakin tre shitom lang bat u bat kinam dan da kiwei pat kijingmut bat lakin sadon ki banwan ban penbiet yaki hendrei kum kidukhan bat kinong kitkam ki bala Mairangpynskhem kimdei ban sha penbiet lani ban sha yalam bakala ha kiwei pan hendrei kidei bat yengbet halak jong kanong rim shu ula benrap ru da ka ba ong tukershan bat tu tre shitom na ka benta jonga satang santai yotam hado banginda yo thapwut ngan tre shitom barok sansnem na ka benta ki Metbah jong ka constituency. Kini kejauhan jobi kainsi. Na kuat ban kentu ye pi semua. Ban ngai scam. Begitu barok berawan mentasi kidum don dakuboy pada kalkompak. Nang nei syakmat kinsedon. Kinsedon ki banwan sokai hi jobi. Kinsedon ki banwan batai pi dak hongpong. Dak hongpong soan batai. Ya ki barok dak hongpong. Hakajin sisa ngaju ong kumni. Baru buat tu peti ya kanong rim lajong. Agak bakumno kanong rim pidon apa pikuk punya election. Piguan ban keren kentok man ikiwe. Kata kalau kabar kok kita pakai di sini. De tolong kita start bat kita sian. Tolong kita syampa bat watsa elam bakla. Dan leliru. Hak itu kita sawan bantu la kampung ya kayak